Kum shi bynta ban plie ka lad ka lynti ïa ki khynnah kiba la ngop ha ki jingdih pynbuaid ba kin pynbeit biang ïa la ka jong ka jingim, ka Kripa Foundation ha ka sngi ba-ar jong ka taïew ka la plie ïa ka De-Addiction Centre for Juveniles ha Mawkasiang, Mawdiangdiang, New Shillong. Ïa kane ka De-Addiction Centre kaban pynïaid da ka Kripa Foundation bad ka tnat Social Welfare la plie da u Myntri ka tnat Social Welfare u Bah Kyrmen Shylla, ha kaba la ïadon lang u Father Joe Pereira, Founder Trustee ka Kripa Foundation, ka Psychiatrist and De-Addiction Expert ka Dr. Chayanika Sarma, ki heh jong ka Social Welfare bad kiwei kiwei. Kane ka De-Addiction Centre na ka bynta ki khynnah ka dei kaba nyngkong eh ha ka jylla bad ha ka thaiñ Jatai Lam Mihngi baroh kawei. Bad la thaw ïa kane ka centre da ka jingthmu ban ai jaka bad ban ai ka jingïasyllok ïa ki khynnah ba kin lait noh na ki jingsniew ba ki la ngop, khnang ba kin ïoh biang ban im ïa ka jingim kaba bha, kaban long ka jingmyntoi ïa ka imlang sahlang bad ïa ka ri baroh kawei. Haba kren ha ka jingïalang, u Bah Kyrmen Shylla u la ong ba ka long kaba donkam ba ki seng bad ki kynhun bapher bapher kin trei shitom na ka bynta ki De-Addiction Centre ha ka jylla, khamtam eh ha ki district ki bym don ïa kino kino ki jaka ai jingïasyllok, jingsumar bad jaka sah ban lait na ka jingkyrni ïa ka jingdih pynbuaid. U la ong ka jingdon jong kane ka De-Addiction Centre ka dei ka jingjop kaba khraw ïa ka jylla, haba pyntip ruh ba ka Kripa Foundation ka la ïateh lok bad ka Supercare Hospital na ka bynta ban ai jingsumar ïa ki khynnah kiba la ngop ha ki jingkyrni kiba sniew. Of the society to abstain themselves from doing drugs and other intoxicating substances, as these have affected, poses various health risks and also ruin the lives of many users. I also urge the parents to devote their personal time to spend quality moments with their children and also become observant with their behaviors.